Kublaya fi baro ka kerteng jonga ngade ko indikator yang ngasong ngasa ahni hapolum nong rim hi ha ni kasnong ka banga mo balik no senjang menta hang ni hapolum nong rim bat ka jing no ni no senjang jonga kumniru kamde hiru bapha dano lane ba lane dan bapha mano rai am kini berkhoi kimde kita rai kini berkhoi kidei ke banga ahi da kamon so bahai nanga shimet da kapisa ka banga lalum ngalakan show boros katute ngamla ban pe yo duk urang ni namari leding ibam de sakanuk tam ke yo baduk min namla bangin ai bangin yarap lem Aku boleh duduk baik air ini. Aku boleh minum air dan minta jadi. Ina kalian jong ni ginosong snong ya aku brain kerbang dudu ndaker wa ila ya rap yang ikum kane kepor bajenjar ila adu ka bela ya ka sengi ta kadang aingu bangi aingu khamtam ya i bai dan pok indon apren kamer ka pokoi pakai akra bidang la bantrai ke ka bakamba ang nisi kamat nisibur Kapakang senong kabala penbena bat pentrekam ha baro kewekeri kabamenta kalakan jo syadu kakat prasngi kabala penlong da gajing temu banyada ya gajing pang coronavirus lane ka COVID-19 kalalong gajing ikaran kabahakamat ha kine kisingi bat kita yau ki bamenta ha kine gi khat prasngi ki bladem kinong bela ki babela singi ki lahap ban sange ban lej bela namar kajing khangno ya ki jaka bela jongki bat kala penlong ru ya ki ban poi hauput ban jenjar ka yobam bat ban psa ya lagi khon ki khti Nakaliang jongki bor sarkar ru kila persyang ban penpo ye ki marbam lengba ki skem sya ki nong mikmat bat kiwe de kilat jingerap ban nam yap thangan ki pajba kari hari boy distrik ru namar ka ne ka lockdown ka bala pentrikam hapo ka jela ki nong sengsenong kila shu update ban yo jingerap namar kim don cakalej bela kalong pat ka jingker khu ya ka distrik baro kawai namar ka jingdon jongki katto ka ne ki riushimet ki bala mi syakmat ban no senyang lem sya ki to kilong yeng ki baduk Ikong indaker taryang mentah ha kasin kabalai ilami ban let kiner ya ki jingerap da kabasam ya ki marbam sya ki longying ki badon hapdeng ka jingker du bam na ka jingkhang ya ki yo ki hat bat ka jaka bala jongki ha ka ne kasngi ikong indaker taryang ilano sya ki sau phulai teli ki longying ki badon ha ka sinang jong i halum nongrim deuli haum sning ki badon hapdeng ka jingker du bam Nakaliang jong ki kato ka ne kilong yeng habayo oban yakran kilapan pau ya ka jing songu ya ka jinglong lakloi jong ikong indaker ban pha ya kine ki marbam ki bolong ki jingdon kam ki bakir ki ha kine ki por so bendu musim hadu kata-kata habede bagane ka lockdown mo bala panjari ne ka sarkar hari ni pedang ni ka namar bagade hi ka kajing sya banyada si benta na menta ka jing pangklam coronavirus na menta jing kinong susnong lewat hapedeng jong ne ka jing ja Dengan so ban ai khuble ya i duduk mo bengi khot i kong rakat yang be song masa hang ne hapulum nurim nyupi ide trais nong nyupi ba ila trai ublei ulah sud hai ya ka mensim sulam ban le ekni ke babahatam ha ga jing im ka jifi trai le se kala benong no kadai ha ka sim benengkong Kikum kini sidong habaja kum kini klampi amat kum kini kiji mentoi lamba kajing yo no sulam naki kenjari usimen idudu mo di ikong tariang nisim ba si benta kade kajing le sna jing kikong nam ta jing kini sidong kamde yo pile ta hasong la jong halum ngrim hari pile le sipun tili sidong kum mangila i ha ki YouTube channel bat na kane ka ade kesin ko ar ko ngala ayo ban sandan lang fi tekani kajing le ba jing fi Iwei pe wei mensim la ben ong no kini kilong yeng ki ba pila kasinong hi kala jet ndai ba jet no pi ka pila IT ya kasinong ba kan jet ya kilong yeng ki ba don hapdeng jo ka jingdo wa jingro hapdeng jo jingil shop jo ka kram karabai no kaniga mo coronavirus te tani kam dei ka jingle jo fi rai ka jing penbe hi jo kasinong pila no senyang sa kasinong ba kasinong kala jet sekini kilong yeng ki ba do te kublai 1000 mu do ka jingla jo fi
bat ma phi ki bayo priang ya kani kijing ku ha kani klimat lang baju ikong tariang ru do penbu le kijing duai namun ta jing i bat namun ta kaying ngasem jung phi bat namun ta jong ka setiap jung hi bat koi bat kari India bat barok setelah kepersi bangin lai ya kani ka jing pang coronavirus kani ka jing no siang i kamdei boong ba idon karhai ka spa lani mlak bam su lani be mlak penlut su ka spa jing hen kamdei kum kata hari ngilai i ba idei dong sung hani ilong kumalong mangihi beli imdei tai inu bakum no kumno ro hendak ida kamansium kum mangitip baulok nyu itrei mo te da kajing itrei stom nyuki kata ka bagilum da kajing itrei stom kata ka ti kamon ti kediang nyuki ka kloi banno ingi te kamdei ka ba ai ka ba satam hendak ki ai da kajing kulit mansim ngala ong man hakatu siru kalong kum ka tu kenthai ka banno ardam beli Henry kajing no juga tang aram beli Henry kalong ka kraw tam khmat ka jung beli tidudu kan kajing no jung phi da ka umsep ka jung phi da kajing belas tom ka jung phi sakilong yin ki beduk ka beli nang karku yi phi bado phi ki bi opadiang ru priang e kajing ai sum ha jung timdei ben so da kumoi bada Henry kan kajing ai jung ki kalong da ka man sim kajing skokya man sim nyuki ki no phi kilong yin ki beduk tiduai lem nam ta kajing ngasam nyuki duai lem ta ka snong ka thau jung long kani kajing kersan bor jung da kani kajing bam ki ban ai phi kalong sibenta kum ko jingele persya ya kani kajing pang coronavirus ke bon shop ka jing long jing tinga so bon ong ba kapor kam sya su nomor kadon hi kajing mana na kalenga sarkaru begim sya ban pa iba hari kala ailat jing nga ong mo khublei sibun ya ka sarkaru kala ailat jing ha kani kapor kendiat ban aipo ringi ban sami kini jiba mis piklong yung buduk bani ai khublei ro ya ka snong lum ngrim rumah snong bat kino sun sar snong wat ada kimdon ha kana ka klimat ko mentaru ha pedeng ju kam ni pi hari pila sya subhai ki ba nong snong ni pi bani simentalang ha kana ka benta ka ba ikong ila ai ka ni jing lo yang tetang kini tin na kaleng junga ngan ai ka jing bok riweng ya pi kinong ai bat ya pi kinong pedeng ro bu ka jing duai namenta jong pi bat namenta ka ying ka sam jong ikong khublei sibun tang na gane